video kapen baka jingjur jong nu slap mentakas ngi kalalang syabah palat haki wiki jaka light naka jela Meghalaya jongi bat kumta hangne pila banyi baka naka jingjur jong slap mentakas ngi kala pelang sendan baka jingslai kaba syirkai kaba rat ba hapo akite kiri kibadan haki lain North America jaka naka perthai bat kine kiri kilamat ya ka jing kordet ya ka jing sosat hakabai day bat ka yai ka yang ka trek ta namar ka jing penthot na ki bor chang ka mai mariang bat kini kiri ki bala syakta ba mentaka sngi nau neu labba ki day kari Canada Mexico bat Honduras kini kiri kila kordet shisha mentaka sngi namar ba ka kala tablod ya ki lenti singkin changki kalaj kala thot ki ding la khalam ki kali la syarang bada ki pawa jarngot ki breu ki la syapen keri jakasa na namar baka jakasa jengki omlang subansa namar ka kala tablot ya ki yeng ki sem jengki bad ki breu ki badai pen ya ki lain mariang hakite kiri ki la ai da kata ka red alert dan da kata ka sign ba uslap umpat good but dan be chance ba uslap undang wan nang nai sakmat wei bakim padye ya ka jingwan chaki yor lene kitha ha kitai kiri bat ka ek bakham so tanat pat banyas ngau nagane ka jingslei ba menta ka sngi kalong ba khlem dan mano bala men saujor ba khlem dan mano ru ba dona yala ka jingem hadin ba ka te ka jingslap he harangkat ka jingslei kala selat ya kitai kiri